Ka seng Hynñiewtrep Youth Council ka la nang pynjur ban khynrai ki nongdih bad nongdie drok. Bad mynta ka miet ka 17 tarik Jylliew 2024 ka la thang syndon pleng ïa ki drok kiba ïoh kurup na ki nongdie bad nongdih na thaiñ Lawmali. Ka HYC ka la pynlong ïa kane ka jingkhynrai ki nongdih bad nongdie drok ryngkat ka jingïatreilang bad ka seng samla Lawmali Pyllun ha Lawmali. Ka jingkhynra ka neh naduh 7 baje haduh 11 baje duna mynmiet.